step kaba suk, ka step kaba kmen. Nga lah ruh ban ong ka step kaba bha na ka bynta jong phi. Iwei pa i baroh ki paralok bad ki para mynsiem kiba kordor kiba ju peit ïa kane ka program sha ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei. Ka long ruh ka step jong ka jingkyrmen na ka bynta jong phi iwei pa i baroh ki para mynsiem kiba kordor. Sa shisien pat pdiang sngewbha sha kane ka program Wan ban mane jong ka Good News. Bad ai khublei ruh na ka bynta jong phi iwei pa i baroh ha ka kyrseng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step, ka nongrim ngan shim na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 2, kaba ong, ha khmih ruh ki la wallam ha u ïa uba pang ïap shiliang, uba thiah ha ka jingthiah. Te haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit ka jong ki, u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, to kyrmen, ko khun, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Ngi ïoh ïa ka phang pdeng na kane ka bynta jong ka nongrim ka long, haba duh jingkyrmen, don jingkyrmen ha U Jisu Khrist. Haba duh jingkyrmen, don jingkyrmen ha U Jisu Khrist. Ha kane ka jingjia ka long ka jingjia kaba shisha ha Kapernaum, mynba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei man 2000 snem tam mynshuwa. Ktien U Blei ka ïathuh hadien ba khyndiat sngi ba U Trai Jisu u don ha Kapernaum, ki paidbah kiba la wan na ki shnong baroh jong Galilea, Judia bad Jerusalem ban ïasngap ïa ka jinghikai U Jisu bad ban ïoh diang ïa ki kambah ha ka jingim ka jong ki. U Jisu haba u ïohi ba ki la wallam ïa u briew uba pang ïap shiliang, ba kim shym la i don shuh ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong u. Hynrei haba U Jisu u ïohi ïa ka jingngeit ka jong ki, u isynei bad u pynkhiah ïa u. Ngi kynmaw ha ka Baibl don shibun kiba la duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. Kum ka khun u Jairus kaba don ha tmier ka jingïap, ban pynkynmaw sa shisien pat ka kynthei kaba pang mih snam 12 snem lynter. Kine kim don shuh ïa ka jingkyrmen, nga lah ban ong, ha ka jingim ka jong ki. Bad don shibun kiwei kiwei ba kim shym la don shuh ïa ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ba ki ïohsngew shaphang une U Jisu, ki la ngeit ïa u bad ki la don ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. Lada ngi don ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu Khrist, nga sngewskhem ban ong ba wat kiba ïap ruh ki don ka jingkyrmen. Wat kiba ïap ruh ki don ïa ka jingkyrmen. Namar ïa nga kaban im ka long U Khrist, bad kaban ïap ka long ka jingmyntoi keiñ. Paul, ki Philippi 1:21. Ki paralok bad ki para mynsiem kiba kordor ki jong nga ha U Trai, ngam artatien ba wat ma ngi ruh don shibun ki khep ba ngi sngewduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Bad don shibun ruh ha kine ki sngi kiba mynta kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. kiba ki sngew ba ym myntoi shuh ban im ha kane ka pyrthei. Ki sngew ba ym myntoi shuh ban trei, ban ktah, ban kamai, ban kajih, bad kumta ter ter. Bad kaba ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor kiba pher bapher ha kine ki sngi kiba mynta, ba ki khun samla khamtam, wat ki longkmie ki longkpa, kiba la sngewthuh ha ki jingmut jingpyrkhat, ki rangbah, ki tymmen ki kruh, namar ka jingduh jingkyrmen ka jingim, ki la dkhat jubor ïa ka mynsiem kaba kordor ka jong ki. Ma ngi ki longkmie ki longkpa, ngi i duh jingkyrmen na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, ha ka leit ha ka wan, ha ka trei ha ka ktah, ha ka im lang ka sah lang, ngim i don jingkyrmen shuh ha kine ki sngi mynta. Khamtam ki kynthei ki khynnah, kim don jingkyrmen, kim shngaiñ shuh. Ki la duh jingkyrmen ha kiei kiei haba ki im ha kane ka sla jong ka khyndew. Dei kumba nga ong naduh kaba sdang, kane ka long ka sngi jong ka jingkyrmen na ka bynta jong phi. Kane ka long ka sngi jong ka jingkyrmen na ka bynta jong no re jong no. Haba ngi duh jingkyrmen, Trai Jisu u long ka jingkyrmen. Ki paralok bad ki paramynsiem kiba kordor ki jong nga ha U Trai, to pyndem ïa lade ha ka jingduwai. Pynrit ïa lade ha ka jingduwai. Haba ngi duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi duh jingkyrmen ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, phai sha U Jisu, phai sha u, namar ma u u long ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Lehse ngi la duh jingkyrmen, kumba nga ong hashwa, ha ki jingim ka jong ngi, ha kano ma kano ka bynta jong ka jingim, Trai jong ngi Jisu Khrist u long ka jingkyrmen na ka bynta jong phi. Apostol Paul, kaba nyngkong ka shithi sha u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong. Jisu Khrist ka jingkyrmen ïa ngi. U Jisu Khrist ka jingkyrmen ïa ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Blei un ai ka jingsuk ka jingkmen. Blei un ai ka jingkyrmen na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Lehse phi duh jingkyrmen ha ka jingim. Blei un ïarap na ka bynta jong ngi lang ruh baroh, na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Trai, ngi ainguh ïa me ïa kane ka por kaba kordor. Ngi ainguh ïa me, me pynïoh ïa ngi ïa kane ka por, ïa kaba ngin pynphai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, A Blei, sha me. Hooid Kynrad baieit, haba ngi peit, haba ngi im ha kine ki sngi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingïaid pynkyrim ka jong ngi ha kane ka sla jong kane ka khyndew, ha kino kino ki bynta jong ka jingim, ngi i tang ki jingduh jingkyrmen shisha, A Blei. Hynrei Kynrad baieit, ngi duwai ba ai ba kane ka kynta, ai ba kane ka sngi kan long shisha ka sngi jong ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Haba ngi phai ïa ki khmat sha me, haba ngi pynbeit ïa ka lynti ïaid jong ngi bad me, A Blei, ba ngin long kita kiba don jingkyrmen ha me, Kynrad baieit. Trai, kren ïa nga, kren ïa ngi iwei pa iwei baroh, ba ngin skhem, A Blei, ba ngin ngeit sha me, A Blei. Tang kita kiba ngeit ïa me kin ïoh ïa ka jingkyrmen jong ka jingim kaba shisha. Kynrad baieit, ka jingim ka jong ngi ki briew, ngi bakla ha ki lad ki lynti, ngi bakla ha ka ïaid ka ïeng, ngi bakla ha baroh ki liang jong ka jingim. Wat ai ba kine, Kynrad baieit, kin long ka daw ïa ngi kum ki bynriew ki jong me. Wat ai, A Blei, kine kin long ka daw jong ka jingduh jingkyrmen ïa ngi. Hynrei ngin pyndem ïa lade, ngin pynphai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi tang sha me, khnang ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingkyrmen pat, ka jingkyrmen kaba lam sha ka jingim kaba shisha, ka jingim kaba bymjukut jong me. Trai babha, ïarap ïa ngi. Sngew ïa ngi, A Blei, ïa ki jingduwai ki jong ngi, ïa ki jingkhot kyrpad ki jong ngi. Tang ha me, U Blei, ba don ka jingkyrmen kaba skhem ka jong ngi. Pdiang ïa ka banguh ka jong ngi, A Blei, ka jingkhot kyrpad ka jong ngi. Ba ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai, ngi pan da kaba ngeit skhem ruh. Mynta sha kaba bymjukut ngi duwai. Amen.